Kuplay paralog borok khoj episia borok khoj kibasyang masa hapo Meghalaya lani hapo rikhasi bahari jentia jongi te kani kalong ke kabas ngau si bat ke kaba penting yangi kum ki khana khasi khamtam yangi kibasyang basa shpo Delhi namar ba menin kamet kum tu hakapor kum ba arshitengi ngayo ya ka phone call unknown number naiwi kena khasi pala phone ba ila kali yang ba langa dai ni emitai president joka KSU te hangtang lo iba em ngam dai I president joka KSU tang banga itu yaki tinggal so tu bakalan ke chalendat ke baja namar pa architect men step mano ke banwat kata ke information right tinggal apa ya kan number jo president kata imar biang kongwir ibri president jong ka KSU unit Delhi but kumjuri ya number jong is secretary ka KSU Delhi kata iba Nicholas Charmang te hadin kumto the next day kumapiyo iha ka news kabala mi apo batisi eru te kani kasit jana kapor but kalong ke ka bapen kuslay bhayangi ki khina khasi para mangi khasi bedan chani but kumjur ka KSU namar ba mangi Delhi para mangi khana khasi jantiang ya teli bahang ya rap ibe te habadan ka jing teng shiteng me na yeng idang haban mi lambat ki khana KSU kum ki president secretary kino ki khana khasi la ki dei ki khana ki badan mentah ka KSU ni ki bamdan tang ba ki long ba ki belai kloy ben teli ben ya yang menyerap ya ke paradok para senam ki jongi badan sini siapa kenong ba te ka ba mangi kum nakalyang jonga mo kembaya mbona pisia pi itu yang apa social media bat kum tu juru nakalyang jo president ka KSU Marbyang Kongwer nong tade Nicholas Charmang bat kum ta tetter ngi kwa ban kentu sha pi ki me ki pa jong ki khana samla ni ki khon jong pi ki badan ka jing thumu ban le pule shabar lani kamtam ki bak ong baki kwa ban le tre shabar namar ba shabar ho omboro ubri bas new handai man hakawe ka shnong ki dan bet ki rius new ki badan la ki jingmut ki jong ki bala ban pen thok ki bala ban pen ngap ban pen thame ya ki khana jingi da ki kantin chali jo ki jong ki te shwa ba pin pha ki khun ki jong phi shekinu ki nong ba kum sapo Delhi sa Calcutta sa Mumbai sa Bangalore watching tip siya lada ki khun jong phi ki ong ba ki nitre sa kata ka jaka watching tip siya kata ka jaka the best thing you can do is pila ban contact yang through my social media I nga reply bi yanu ru te pila ban watching tip mga lamba ka KSU ina try lang inya wat ki jing tip la kata ka dai ka basisya na am kata ka jaka kalong authentic na am ka safe na am nakabenta ki khon jong phi what you pa lumwe de ki khon jong phi kum tu namal kalong ka ka basyap ting ho ka jing duk jing sok kaban ying ubre kum mang shot ang sa babe o kha sa tangin ya let henry ndem ni chebe kol marpat ngiri ban watching tip nya kali ya ki para khasi ki basa shaban mo kom shapo Delhi lani hakano ka jaka pilar ban watching tip kidandu kum ka khasi jantia Christian fellowship kadoro kadana po Calcutta kadana po Delhi kadana po Chennai kadana po Bangalore pilar ban watching tip ki member jong gitu pilar ban panjing arab ni gitu kum shapo Mumbai manhaki metropolitan city nganget bakidan ki KSU unit the watching tips pang ki KSU unit kali na ki la kani kalong ka basisya na em la kalong ka safe na em ban pha ki khon ki kri jong phi te la da kalong ka babyang inya le kat bala na kalyang ka jong iru banginya tip inya kit inya pet lang na ka benta ki para khasi para jantia but kumjuro bagi khana agaru irrespective mo te tangkata ka mga kwaban ong te lada kadan kano ka ba pisong sa anu cha ba pin pha ki khun ki jong phi ni phim song su comment sim phila ban reach out ya president jong ka KSU ya secretary jong ka KSU through social media ne contact number ne WhatsApp number
we will check regarding that. Te tang kata ka mga kwa ban ong te kani ka papan kya man sin ma kani kala jan nakapor te hopefully kani ka jing ong jang ngam tem ngala ala ban kren kol mar hapadeng kindiat khansoi ba wa ya tholong ya kata tamba ka jing mo janga nga ngit scam ba pia sngo thu ya ka mga ong mga ang kata ko bless you bon take care.